Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Go back there. Kinoyalam jaga khasi Students Union berkentup yo Presiden Usamla Lambok Star Marngar, u General Secretary Usamla Donald Withaba kilahir syakashnong kabasa ki khasi kabadan Habarak Valley Assam, kata kashnong kalakhal. Ka jingna jaga ki isu kadai namar badang hakini kindiat sngi kaladon kajing sya thombo jagi khasi, haki khar Muslim ki bawan man kentur put, bat manwan buhai shnong bian haki jaga ki basa ki khasi, hakaba uwe ni kidong shnong la mensaujur na kada ko jing syaman da ka white nakti bat na terpeng jong u shwa ba ka isu kan lech kan kashnong kala don ru ko jing khangla de ki puret ka Assam Henry hadien ba kinong yalam kila yo banya gran badu USP jong ka Kacha district la pelat yaki ban lech shakala khal ka jing le jong ka isu ka long man pinshingan bat ban ai mesim yaki parado prasnam bakim dei ban ret mesim watla ka don ka bakum kani ka jing sha thombor Henry ki dei ban etli ka wei ban yada ya ka jaka ka putala jong Hagani ka jingnet jongka KSU la idon lang kinong yalam jongka na West Janty Hills District Unit na East Janty Hills District Unit lembat kidkon na Barak Valley Circle. Master, Master. Ke KSU hapok jing lam bado kilawan yuk kejat hakasen menengkong bagi nong ilam ke bebuntam jong mentau senem ngilawan ban yuk kejat hapok barak beli nang mentah ban pej yagi pradok prasnam jongi ki baca ban ben halor hagini gisngi haswa baga India kan reke ya Republic Day aga Independence Day hadin bangil yuk jing tip ba nakaliang ke KSU barak bali barang kad baga khasi welfare kila bentip yangi halor nga jingja margum tahe ngathrai hadin baga jingmi hagi sosial media hagilat thai kebor de lang mau balam bado bala bentip yangi ki Janty Hills District bangi hab hiar sene de lang baga CEC ke babtha yangi bangi hab pet ngi hab le jingo yagi pradok prasnam jongi badon hang te hapok barak bali aso komen sibun ba nang baga sing lagi pai kasi gidon keling hapok ri India ni sabar ri India rai kum KSU kam sem la klet kam sem la yaki langi haban ya jangan ngono lenti ni haban yada yagi pradok prasnam jongi pada keju por nga aswa bangancong nga cukup ban ai mesim yagi prakasi badon hapok jela Assam kan mau ba gane gede ka chnong jong phi ide phi lakha hangne bar kane gede ga ri India phimde kita gi Bangladeshi phimde kita ki foreign ndai phide kita ki nongchong chnong hapok India bat kamtam hapok jela Assam amar jela Assam ni don rekat ke jing trelang hapok ka thai state lami kamtam ngi dei kum ngriulum hapok north east phimde ban guslai namar gede ga chnong gede ga ri ga jong phi gane nga ina liang jongi ina I'm same pina por bada uju por ngi kentu ya sarkar Assam bahkan yada IP ane kan pej beni IP bahkan IP kata jingkar jingda namar ngitip ba pide ginong sunong jong jela Assam bada uju por ngi kum gaseng ngimde kum giwe kinhun ngi haban dawa ya kata ka gritar khasilan ngim nyod kami kata ngitip ba pisong hapok barak bali ngimde kum giwe kinhun handai ngi kwa ya sarkar Assam bagi khasi jongi ke badon hapok Assam kidai ban suk kidai ban imsuk imsan namar kiwe gijai mendur idon hapok kajelami klia jongi kidon re makiru imsuk imsan bada kiwe gijai mendur kita IP kan mau bangiru ngi haban kadai ngi haban siu kliang namar ngimla ban pej daga kemal ajong halor kajing sa ban ben ki pradok pasnam ki badon hapok kathan barak bali bat ngakan tui phi ba ki pradok pasnam basong ne wadu mesim hagano klimat
Hakan nunggu second ke minit ngindon lang pat pi. Pimde bandu musim pimde banting. Namar kedai gane ga kendeu ke siap ke jong pi. Dei ma pi bawan chwa nanduk ipor dagi ki spas nem chwa chwa baga India kan yo ga jinglai lui. Nanduk ipor ke British. Ngla banong pila chong la saang ne. Haga ta por wat ke sarkar Asam kampat khai ke jela Asam. Ngiru ta por ngidang habat ke jela Asam. Impat yo ke jela Meghalaya. Inang de ki Mizoram ginaga ki Mizoro gidang habat po ke jela Asam. Tenga kremen ba pimde wadu jingremen bagi pai di ulom borok away not is kidon rangkat bat pi bat kamtam na liang KSU seng kemi kadon rangkat bat pi bat ngi na liang keseng nginom la ban AP la da de kanong no benta lahap la ngi haban hiar dagi hajar sen ngi haban hiar nang benta ban don rangkat bat pi kawai ga swa pangan songan ong ngikum keseng ngim don spa ban IP re ngi don kesnam ban IP tangga tai wadu jingremen yak saprang mat saprang Mulai try grab don rangkat bat pi bat kamtam bu yujing doa nam ta KSU CC bat ka KSU borok away de lengba kan seng kebala lum lalangi kebala rila sumari agi pradok prastam tada pidon hakno do ceka kan mau ba KSU kan BP lagi ngenten ublay undor rangkat bat ngi bat kamtam ublay undor rangkat bat ki pradok prastam ke bidon napo ka barak beli borok away ke bidon napo ka jela Asam borok away nang ne skmat nge skemba ka ngak tentu ipi ba pin long kita jing teli pim de ban away bat pihak bu kebenengkong tam gade jing teli para kasih habe bidon sagi ni kitan te coba pangan song na ai ku boleh kitbok kriang ipi to ai boleh terangrat udang don rangkat bat pi bat kumju udang don rangkat bat ginong ilam jongi hamtam ginong ilam bakli tam jong kasing nado ma Lombok Star Well Marngar bat ma Donald Witaba bat kumju ginong ilam kasi isi borok awe na seokmen sibun menta kasing ba kasing hi apo jing ilam jong ba lam ba do ngimpat ju lej kumne ba ro isi sigi wan lut kidang don stero ki mampat poy ngenen ri kala don hang te po gi sahabat mo hang te ngan og pi ba kan gede gesi menengkong bagi kid khot jong si na po silong lawan lut chana te gede nang ta jong pi nang ta jing play ke sam jong pi ha kita ki menderi la balong ki mender ki menderi try chonong po India ngi haban wan nam ta ban ya dapat pi kum gi do isnam jong gi ha ki tu ki khliat sngi ki ba ngiyo ko kubor baladon ka jing sha thombor ki parari jongi hekne jaka adon lupa pha ki video ngai ka jing shamat bat ka jing play ka snam na wei pordo ka snam nang de ka jaka ngas ngoba ka jing play ka de ka jing play snam jong ka jat pen ru ko wei padang ka jing pun kam don ki wei pat ki kam hakas ngi sonde andang la poi solong ngapersang ban phun yo SP jong ka ne ka district re padang ka jing bethut ka phun kam dalong re ngasu snow bala kem at laingot kita ba thombor re persangpat ya ka ban ngap thu ban kali ni kiulam nang ni ngasngo ba kidon kumba at pustan na dulai pangot ki balik thombor re ka khubor ka bangi kwa na kaliang jong ka ki isu ya kini ke persang ban sem ya ka jengim jong i perdo pasnam kem dei ban lat nya kti jong ka kampat biang bakin kem tang laingot re ngasngo ba kita bidang phet ri ru ki ban ngat haru jong ka Nomor kim day bagi pardo pas nam jungi ki sedang mari day maki sedang kadon ka jingki bat ka jing bitar naki kamtam ni dikot ki isu nang thi na po nong ba solong hndai kum ki nang lam bun sien ki kwa bandong ngim day ban bam jaklut hndai ngi kwa ban wan yu kajat swanang kong hndai ban su thu kamba ya ka jing long jengman tang ka wei nga kwa bandong fi ki pardo pas nam hot ka jing jengai ki spa kilometer nang ni spo solong hndai kaman sim pada ka jan pedang jing terha pedang jengai tu kalenti nomor ni sautu balada kadon ka jingjia ka basusi jeki polo pasnam ni kandai ka jingpang bat ka jing jaumat jungi ki basong po no ba solong kumju bangisim ba ikun chung hunyo trap laki sa hagnu ka cakaru di tanggawai kado ba tanggawai ka snam to ki pari ki podo parasnam banam tiang banam sir ngidai ka kanhun kabum ju kubum jela jong kasentor ban kren ya kijing sisa ngai pen sngo jing e jong pi bat ngiya de kalenti ba dai ban ya hakalenti jong ka sensar pat ba handai la da kidan pat ki we pat ki persang ban thombo de pi ngatharai yangi ku breu lakha bangidon ka khti ka kajat ngidon ka khmat ngidon ka bor perkhat ngembasi ru ban ya de we pat kalenti la da katar jing thombo kadang peteng na ka pos ka por ngan ai sim
ye phi kham tam batang kawai kalong ba phihap ban yalong sitli phihap yalong kawai wat preng chung kita ke jing sa thombo rai ngai ba kini gede sibenta pan pente song pan penteli ye ki podo prasnam ki bosong prasa han ka them barak wali silchar bro kawai kadon ka KSU kadon ka barak wali khasi jantir federation ki bolong ki bitong kudup no kami makiru ngatrai kita sim la jong ka kamram ki kum ki rong ba bale ni ka kam andai kam ngaliang jong KSU ngem sim la suk mesim man ong ba nginam wan sede kadon ka jing pang ka mesim han pedang jongi andai preng jong ka tang so bandong ni samban le bandong ban aiding le ban penset bandong ya sai kawat ya sai khunam ye be thong no itang thombo andai wan le ban jungo ban am sim bandong ba wat long marway kaki isu kadon senda jong pi dadai ben pen sngo siki bor jong sarkar dia dadai pen sngo siki bor jong ka sarkar asam migrong ki bakloi kaki isu kam dei baklong marway idan hasatri jong ganeso north east student organization ka asur kadon asam all asam student union kandiat kini benai benwan ngisi kendon ke meeting gini jong ganeso yakini kimat ngisara bat kanesur kala pen keren om tang hasalka asam ruwat sarkar dia ro ngarngem kwa baki trari trimuluk takinong song snong tak engineers committee kiba song ni than stay lam ngi kin sa thombor pat hai ki nongwei wan man buhai snong re than stay lam ngi hai khandiat ngi dang yakran spang gade ka jingjur taki wan buhai snong thi na po banglai spok than stay lam ngi bro ko bai kadang gadak ka jingma hi ya benta jok soka asam ka sedang ban iwik itu bo song bi an ko jo ngirungi ngosir rada itu sabe na sam kan wan rung spok ka jalame khalaya hari ma phi ni phila dei ki trashnong so banong kumaka history ka batai haswa gari India kan yo jum lut ye phi la kha la pun lupa hang ni ka jaka phem dei ben spirit snow ba gani khando ka siap chong phi wat nam so long long wei ba ong wa ni sa haning ni don tang khandiat ngot ni de ki bari em he ki trashnong ki su kan don senda chong phi la kalong hanu bentaru nang ye teng manwan mentangin wan tang lai phungut ka sya ka kam ngira ban wan chispa adu che jar ngot ban am sim ye pi wei kan chaka adam don shibon di kan tien dai tangi tai kan tien ban am sim ban kar khu ye pi bat ka wei long wat tieng wat ri wat smit ni don senda aju pi ka habang don ri sin sar pat ba bagi ya nanti ko hok ni kemle kan ko kambian ni kem sim ka tiar ban pan saw you no ni dai jong khando ka siap kari kita ki kuret gi jong pi ngasong pidon ni ko hok ban sumar ye karep yang jong pi lada kiwai kiwan ni bat thambor don kam hiru banya daya kata takalenti jong ka ai nim kwa ban le thambor ka wai pa kalenti hindai ka an ka don ni shania aki bod district ngasinia aki pulet mak makir don la ka jong banta ban le ngiwan ne om penram ya ka police department man penram UDC hindai ngiwan ni don ta ka kata ka jiksania ka ba saiba hakiru bat ngikmi lenti ba itu ki ba thambor baro kiriban ngat hakti jongkaan tangli kentien ba khendian kublai subon siajar ngu ublai kulangi wai subon song lasa lakha hakani kasnong ka lakhal tinga penpau ke jing sngo belung ke jongan mar ka dikasin ka baar ka ba ngayu wan yu kejat hakani kasnong kasin ka baningkong ama poi hakani kasnong ka de por minang snai ka documentary jong ka ki issue bat kani kasnong ru kala pau ka documentary jong ka ki issue ka bansa junom mat kani kasin ka baar mangipoi ngiwan namar ba ngimla sha su ngila du thia du dem abangi i lengba ki kerwo khubor ki baper lo ke jing sha thambor ki pardo parasnam haki wei pat ki jai benriu ki ba klem da khen su e ta kamen simbriu klem da khen banya kun ru para baking atyar ndrei ki la su thambor ki tiar ki bri bului ki bomdani ai mat kani amtang ba kapen sosi yangi hinde kapen bitar slaru yangi namar ba hi ngi de ke benriu ka baile ka biski siong kari snam ni ukong bat ngihap manyele banyakun persya iki jing thambor ki jungi ke jingwan ke jungi hangni kalong ba nginyo banyakendu marhamat pi binginyo so pi ke balaja bat kumnu binginya penbet binginya rai binyele syakmat oh nakaliang ke district administration kala shim ya ka sinjam ha ka ba lala ban kem ya ka tukan ingut laingut gitu ginong thambor ndrei nging sudai ba ke district administration ke ban kem lot ya barokhat nang ba nang ni syakmat kenem don ginu tiwei ru tiban su thambor ya ki pardo parasam bijungi ngamong baga jai beriu jungi kamla banyakun ndrei haswa ban shim ya kalenti jungi jingra ya ki tiar ya le ngiwat swada ko kalenti baga jingwan ga jungi ru kalong hakata karukam kabangi kwa ban ai ka kubor sigi wei pat ki jai beriu pa juru sigi bor sarkar ba
lada gi syakta gi pardo parasnam gi jungi benar hakon nugo jakala kade kalakal ni de kanu nugo snong dan ini gunu gi benta jong partai boro we ke jek benriu kapang pada boro we ke jek benriu kapang kamu kade kamram jong we pu we kun samla jong ka ri ba ke jek benriu ben mi ben lei e nang mta ka ri ke jek benriu jungi iwan hang ni mengin wan pen kiwen meneh bengilawan hang ni laiwan gembalai pungut rei kibor sensar district gila hang ini keladan ke jeng tanya ka baslem ha ningkau nang syap kim syah hi yang ngiru bangan yu gejat hangi yang oleh kim syah ede hima ka jeng ping mla mani e ndri hadien kila syah tang ka to ningut bagi dang bun ba ki dekot dijungi sti gi belawan nang po slong menepo jeng hills ki baap habar snong man kum gadak bangi burom mi district administration ngilawan tang mangi mat ngi kwa man pesko ngi pi baro ba wanam tieng wanam solong ngarui ngi dor kat bat pi lada ka jab yang seisian kumniru ngin wan yang seisian lada mi ham sa snong jung pi ngin sa snong jung pi banya song ngal lambat pi ku ka cek benriu ngi di banlong ka we ngim di bandan kono kono ka jeng per jingmut ngi di banya ai ketika diang ketika mon ai ka jengero ya ki pardo persam ngi barak bali di balai mi ben renti ben diang na ka banta ki nong snong juga snong kalakal ngai skam ba hagini ki por menta kanam dan su ka ke ba penthut ipi ladan ki ba pendik ipi subha pentip singi ngilong ki bakloi banwan yang sekundu UDC ru paling sapa ru ka jingtho spo chief minister jong Assam halor kini jingja ban pentip BU ba nakaliang ka sarkar jelahi ke di ban lei ban penkut igi kentien ki jonga ngaswa ban kentu ipi ki nong snong ke jungi bangilai wan ngadu selong kalong ngelti bejngai ka sorok besniu ba jor ba ka jing dheng kali ba kiti ki khot ki jungi ba hang thi hapo bar snong jong snong kalakal ila kwa dik banyu arung hani kasnong banyak kendu epi tila dalong ke balak kerpat epi bang dali phai sibet man subha ban yelik lang ban ngi ban lek banya kublikti banyak kedu banyak keren gitu gitu khot kejungi ta makin hun kam sim bang dali phai sim king yo thia sup yo thia banyu dem sup namar boro ngedu thia du dem nadu ka khasam tarik